kublai pi baro hakane kajan met mentani don baru wene ki kaitor la ne utaw artist ubala pau hakane ka jala jungi karteng jo galong banra blok saukme te khindiat banra saphang jo phi bat kajing isim banta jong phi kumno phi sdam ni sim banta hakane ka put katam hakane ka jala jungi kublai shibon ba golden ba phi ai gen kala yana bangan phi jingut bat ban krem shang ka put katam te kum ka tigli ko jong phi ba kum no nga stang kani ka ngasdang ai kani ka ban put ban dam na duk chang ngadang red ngadang red na shet smart hawan dam hayeng daki siang ki kiu ki piang hadu ba teng nga sama ru hai mai ba it bang kwai do play bang achip tem te I nayeng ru kia ai kata ka support no kumbo ong dak tem kren ki ai ka support te ki pha ki music classes ngale ki music school te nang tu ski pada nga sayo ya ka platform mangan perform te ka first performance jong na ka dai or mangan dan sans nam kata ka dai support Delhi bang alet mandam bang showcase ya ka culture la jong sathi te hot na ying kumang ong ne bagi support ngale ka music classes te nang tu suki ngan dalawan phai pa na Delhi ka government ru ka stangban pethu bat ban ai kala thishu nga bangan simbenta haki program prepare hapo ka jala chumi te bandra kumbo phila ong na do ako paro phidang sang snam phila sang man tam bo stang ban te tam sikit jala bo pher ndai ong tang ha jala jungi hatu phila ban kan mau ki jala hadu ka mutli ki jala la ni kita ki ransan bo phila kio hadu kan ka thla mat ba manta ban ken mau tanga ken mau hi ban ong ban jer we pate ngam nga shu mar ba kila khambun ki performance ki shows ki programs ko chonga kan nei tang chonga simat like ka kun hun chonga hi kun thop lang baro te ngas dam shwa na po ka jala ka chongi hi ka de po shillong te nila poi ngala litem apo ka north eastern region la jan baro ki north eastern states te nang ta dakhen shabar chung ka north eastern states padru ngala poi shapo Guwahati kadang don hapo north eastern state te dakhen shabar chung ka tu pade ngala poi shapo Calcutta shap Bangalore shapo Delhi shap Mumbai Haryana shapo Jaipur nang ta shapo Goa Andaman and Nicobar Island shap Karnataka Chennai but kila don katu ka ni ki Jakarta ngam ken mau tangba mar balay ngam ken mau mar babalay ba teng hakaju ka state ni kak te ki program su ki lomba ki contract ki show su ki khamyo kak hi te pade nadu pakaram kani ka banu bami kani ka coronavirus no te kalawan ka lockdown te ki por ni kum ki artist ni la kham shimjing ba min yo ya ka kamay jakpo no marba kamtam kumi ki wetam ni potte ni em jakpo na kato te da don ki lockdown da don kini ki da don kini lockdown ki long ningin yo kata pa ti ban let chabar bangin perform apo kan chala ka chumiru te shu bhabok tu ki por ba ki don ki live streaming ni shu live streaming ni shu yo ki concert kat ba ki Indonesia ki brio ben te menta kala stang long normal ka situation te menta ni la khamyo shows ni la khamyo gigs biang and then ki program kelas tang ya be renti kila ya ka kam ka kelas tang ya be renti kinta te shwaban kin ko ya kane ka jinga kran jongphi halor kane ka music lane ka put khatam phidan sak kiwe ki kam lane kiwe ki jings kong tana jongphi bani shimanta hakano karan san kom bangila yo I haki trailers kidan ki movie trailers lane ki film na ka stage ni bo phidan lang haki to te phila bani thoi ni shapang kindia chapang ki experience jongphi ho kalau kum ni phi hapo ka film industry
ngadang su join menakan ni ngadang su join apok film industry kadai ka film bala director kong anis di katu kadai ka first movie jangan di ngadang su rumshen apok ka film industry ka music industry tang la kham slam mangadang te ka film industry ka mentaru kan mi so ka film jonga ka teng ka kites tambah ka trailer but lanu release ka movie ngimpak la ban mana saki beliau gipet akan ka channel ko jong pikan namar ba haduk menta ka shooting kadangnya di ngakermen ba ikam nang diskmatkan ya bet Argentina di ka shooting ro kan num dan kan kata ka cing pentut no apa deng di ngakermen ya kata but andala release ya ka trailer but andala release ya ka film di ngakerpat ya kini ki followers ki jonga but ki pat bahi bor ko way makinnya one which kemat opinion pet ka film sa ko way ban menta ko pla yo la ba phidan ya kata ka sab bantan but ban ak kata ka sab ka performing arts ko mang yo ti phidan ni aging thmu me am na ko menta ka laway banam ta ki kon sam na jumi hot kata nadu menshwa hiru ma don ya kata ka jing thmu ka inde nadu menshwa wat hadu mentaru ni don ya ka institute la jong apa nang thmai ka katen ka datme performing arts but ni ajing hikai ya ki kena samla ki kena nadu shipos nem shanem makinnya kumta mo makinnya long interested apa ka music kin long interested marbable makin chui school kin chui puli be school kan ka curriculum activities ting ukna ubi marbable la su fokus be tang apa ka kot kesla ti badan ya kata jingmut hing ni stang seng ya institute badru ba ngin ya ailat la ngin ai kata rimsan ya kikna sama ka chongi kan kum kadang kalong ka jingker paru ba ngapet kikna samla menta kan kani ka juk menta ka generation bumta no ki kham focus bha nani ki kham long interested bha ya ki western music more than the regional music kan te kani kalong ka jingker pat nanga maroi shimat ba hot fidan interest of western music ka bha pala tangba shwa ba pin poi chhu to level jong western phidei ban nang shwa yaka put katam jong la jong shoke kamar katam ra jong la jong shoke study your own culture first then go and study the culture from the other side kung ngaru min shwa bangan ngaru ngai jong atam yaki western instruments kan te ngaru min shwa bangan sedang ban tam ka western ngapin tibet choi le jong apoki jingtam khasi tandai le jong nang tu ngasli chuk level jong ka western and then chokin in classical so on so forth long ta